Kohimen ko para bayit hautrai Jesu Christ minta kasni ngakua ban puson rengkat batpi halor ka jingkardor jangene ka ayam kabangin sestang na ka tayo banwan nadu ka tayo banwan kat ayam kaba kerpang kaba ublay ubu na ka binda jangi lembah ka balang kalong ka ayam land ban ngiduai ban pinkre yapi kadba ngi baro ngi lay shayi mane ngi lay duwai hakas ngi balang berdepe nang tang istang iya ka ayom land pada hakane ka jingkaran janga ngan persyang ban yarap yapi ban puson renggat batpi kumno ngin pinkre bat kumjuru halor ka nongrim jong kane ka jinglenium baro saupos ngi haleluya tos ngabha puson ba papindup ngautu Banhagane ka jingikai janga ngan pensyang nongrim laitilli ki binta kaba kongsan jangka jinge jangi bat ka balang hapo ka balang lese ngila ong ladang yong baleng ilong ki kun katolik ngidon laitilli ki paya kaba kongsan ha kaba ngi pensyang nongrim ya ka jinge jangi ngidon laitilli ki paya. 3 pillars of the Catholic Church. De lemba kene ke jimpuson halor kine ki laitilli ki paya ngin sestang banyoi kumno ka balang ka sei babhatam nagabinda jongi sei ya ka babhatam nagabinda ka jimmane jongi hallelujah ta habang ikran shapang kine laitilli ki paya jong ka balang Catholic banning kong kalong sacred scripture kabamut ya ka jingto bakui kaya kaba ka ketino bele ka keren hangi hangalor ka jingra ke land halor ka ne ka ayom nangda baar kalong sacred tradition ya ka jingikai bakuit baro kabahiar pateng habang ikran siya pang ka sacred tradition ne ya ka jingikai bakuit baro ne ka dustur bakuit baro kabahiar pateng kumno kahiar pateng kabamod habang ikran halor ka ne ka pang ngideben peit ya ka jingikai jongi apostol bad ka ya ka jingduai jinge jongi ya ka jinge kabangi pensyang nongerim nangdang ideben peituru ya ka liturgy jongga balang nangdang ihaben peituru ya ki jingikai kabahiar pateng lempa ki rikoid bad kabangi kot ya ki patimen jongga balang kumno kila pintrekam ya kanega jingikai jongi apostol kaba kila yomad haga jingim jongi balengi ay burom ya ka sacred tradition bale omde tangka scripture omde tangka jingto bakui namar shua banto ya ka jingto bakui ki apostol kila yalap shua bangin yo ya kanega bible ngidon ki jingyalam ka Bible kam shimlawan ningkong henre ke jingyalap kalawan ningkong ka Bible kalawan hadin ke jingyalap jongi apostol tinakata ka daw ngiyong sacred tradition sacred kabamot kul sacred scripture sacred kabamot bakui bakentang tam ka jingto bakuit kalong kentang tam But kumjuru ya ke jingikai baro jo habang ngidon haka balangro kilong kibakui nakataka daw kabalang kabu sacred tradition ya ka jingikai kabahiar pateng kane kalong kabakongsan na kabinda jongi buna pren jongi ngim sautu yang kane kabinda buna pren jongi ngi perkat tangga jingto bakui marwe Bad bun gi beri kikili hangno kadon kane kanongrim jang kane ka jingle niam jangi bun gi beri kikili ngam lapre haka Bible hangno la tong iha balle kumne habang ikili kumne ngikalet baka balang Catholic kadon ka paya baar kalong sacred tradition ya ka jingikai kabahiar pateng kaniru kalong jingikai bakui namar
kata ke jingikai kawanai Yakaba ki apostol kila yesngo naka shindur jongu Jisu. Naka jingkan mau jongi. Naka takadaw larangi peit haki scripture haka jingto bakuidru kalato kumne Yakabang ila yesngo Yakabang ila yo I Yakabang yamad Yakaba ni im ni yalap syapi. Omde tang Yakabalato Henry Yakaba kiyomad personal. Kamut sacred tradition kabamut kane kawan mi naka personal relationship jongi apostol badu Jisu kai kaba kongsan ladalong kumta kai kaba kongsan ka personal relationship ka jingyos ngo baro kaba kilayos ngo naka shindur jong u Jisu Yakaba kilayo I dala ki jongi keman kilayo I ayu dala ki jongi keman kilayo I yaka jingsha shitom jongo Jisu kilayo I yake kambala kabau Jisu lale kilayo I kumno Jisu keren bat ki buryu kilayo I kumno Jisu penyade bat ki buryu kilayo I kumno Jisu ya keren bat ki kilayo I kumno Jisu la shashitom kilayo I kumno Jisu la ya kilayo I kumno Jisu la mipan na kibaya kilayo I kumno Jisu la kiusha bane kane baro ka kendup hakaye ongjam sacred tradition kumno ngin penkala haka kasi ka ya ka dustur ba kendang kabahiar pateng lembagi apostol ngilaban betai kumne don ketin bapaka ban penkala syakatin kasi ti kabamud hakane ka sacred tradition don ayu pat shuaban mi ya ka bible ki apostol kinia mas shuaba don ka bible ki apostol ki kinia mas nadu ka por Jisu ong to le yakane ban kinmau yanga hadin ka jimmi pa jungu Jisu Christ ki apostol kilayim kumno kilayim dak ka ba pinmenda ya kata ka jinglenium ka bau Jisu la seng ulabu hakata ka por klampat to Bible kile yakine baro na ka jingan mau I jongi yau Jisu se ka sacred tradition kila yai beteng kala don liturgy hakata ka por Henry kipin kili shano kala to kata ka liturgy kala to haka jimmud jongi haka jingan mau jongi haka mensiam jongi apostol but kumjuru baro kita ki kristan baningo ke ba ya shimmendalang but ki apostol kilabu kala sutid haka donud haba kala sutid haka donud nalorba ki kristan kilong kam kindiat ngud don kam satya banto ya ka bible namar kim snow don kam satya banto ya ka bible namar baro ki badon lang kumba don mapi baro ki bayoi hi hala ki jongi kamat baro ki la yosno hi lala ki jongi skor baro ki la snawtu hi baro ki la kinmau hi te don kam shubanto nakata kadao ka Bible kalawan bud ya ka sacred tradition hallelujah so to baro ngakaya kane ba pindup snautu kindiya pin snautu kindiya khabanga hikai kumne pin salai ludru bon jai ki jingar tatin ka ba pidon ha ka kli jompi so duniyam bon apdain jongi ngidon bon jai ki jingkul mar kli so duniyam bale kalong kumne hani hangno don khaka Bible take liturgy klampat to haka Bible don kam banto namar kane longa practice jogi kane kalang liturgy kamamud ka jimmane jongi kumno ki mane yau Jisu kimbat to haka Bible so duniyam don kam ruban kumno ban lada habapi wanchane habangi perlong ke jingduai ngiduai yaro haka tin ka tilich barong don kam banto haka Bible satu niam kane kalam mina kano donur jongi habangi dap ke jingi du Jisu habangi dap ke jingtim burom yau Jisu kibryu halaki jongi jingsno halaki jongi mensiam kin stang ban mane yau Jisu ki stang ban duai nangda ki apostol ki pinwan doria ka liturgy kabamut hapo ka sacred tradition donayu ya ka liturgy baro ka ba kumbang yoi minda kamas bakuria ke sacrament baro nangda latto haka wepat ka kotomde haka Bible kata ka poi haka jingikai jonga balang hallelujah pisautu ni em pisngap ni em
pide ben sautu syai kadar ya kene ka binda pide ben sautu ba kramba ngin sautu bale ngi im kumne ha ka balang bale ngi le jingeseng bale ngi leit mas bakoit bale ngi don kam bale sacrament bale ngi don kam mane sacrament baro ka wan na ka sacred nangno ka wan na ka sacred tradition nangno ka mi sacred tradition na ka jingi kai jongo jisu nangda kaneka sacred tradition kaneka jingi kai bakuit ka balakyar pateng na ki apostol nangda ki bajan badu apostol don bon ki kristan ki bajan bad ki apostol na padeng jongi ta ki kristan ki bajan don ki bus stand don ki pat immen jonga balang kadin ke jingi ap jongi apostol manobala stang ban yai batang ya kene kam kitu ki bahe bahain ya ki patmen makiru ki stang ban hikai ya kaju ki jingi kai kabake la yesno na ki apostol kalakiar pateng sacred tradition kalakiar pateng lemba ka shindur haka juga dukam hakano kano kal jingim jongi jaid benriuru ngilatip habang istang kumne ngilayo ya ka dustur ka rukam ya ka culture lemba ka sindur jongi patemen jongi ngisai le kumne nangta ki ai pateng kumda ter don ki bru ki bai dawai kalau kumno kata ka jingai dawai kalau wadi ki kundru ki ai dawai kalau minta yes or no nangno ki yo Shua ban yap uppa unai no ya ki dawai vadka buit ka bor shakikun kun let's say unjin uwe na padangi kun banong kade kumne pide ban pindon gam kaneka jingtum kaneka sla kaneka tit kaneka dawai nanda klai kumne kala hiar pateng lemba ka shindur omdon batto mano shanoru saduniam kade ya kaneka ju kaba ngikren halor kaneka jingikai kaba pateng jingikai bakue jingikai kaba kentang kaba hiar pateng sacred tradition langsung tu ha nangda kaba mud sacred tradition ka kentup ayu ki jingikai jongi apostol baro ki jinglenium liturgy nangda yaka jingait kabaki bangait kilapla bad kumjuru yaka jingikai kabaki ki patmen kilayo pidiang na ki apostol happadeng kaneka por kadangjia kawai pat ka jingjia kadba kaneka sacred tradition kadang yai bateng ki apostol kilastamban to kabaka roya ki kristan habaka roy ya ki kristan nanda kito ki kristan ke bala yo pidiang ya ke jinge kilastang ban leit keleng omde shu tang Jerusalem kilastang ban roy ya ki kristan keleng don ki kristan Ephesus don ki kristan Antioch don ki kristan Philippi don ki kristan keleng te ki apostol kilasautu ngimla ban leit malle ki jaka te kilastang ban to ayu kilastang banto ya ka Bible kenamba kilaban ra wadla dakim poi satoru kinpa yaki dakane ke jingto bakoi omde kumne u Peter ulato u Paulus ulatro u Jacob ulato u John Yanis ulato u Matthews ulato u Marcus ulato bad kilapa kileng kini ki jingto jonki te suki pasuki kila pinbandur kila lumlang baro kini ki jingto bala poi keleng bad kila bulang bad kila pusonlang rengkat bad ka jing persahad jong mensiam bakui bad kila benrap ya ka Bible haleluya sautuni minda ong hanga kaya ka bawan ningkong ka Bible ne ka jingi kai ka bala hiar pateng na ki apostol minda bela sautu haba kili hangno ka don ka nongrim jong ka Eucharist bakuit pinum don kamban kulmar jingmut sadunia lada don mano ba kili api peni ha ka Bible hangno don sacrament jimbla pop pim don kamban snow kulmar jingmut namar kita ki liturgy but ka jimmane but baro ki sacrament kalayait bateng claim da don ka Bible Shua ka Bible ro kibru kila leit plapop ne kila plapop badno shaki apostol
siya ki apostol, nangda siya ki bishop, kaba ki apostol kila pinkanta, kane kalong sacred tradition. So tu baro. Hallelujah. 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 Nangda habadon ka sacred scripture but sacred tradition ka balang kalastang banne shimdi pura ya kane kam namar ka kamram janga balang kalong banyada ya ka scripture but ka sacred tradition ka kamram janga balang kalong banai jimpen shai na ki posh ki por ya ki banget bakennom bakalalindi bakennom kolmar kli tendeng hadin ke jingiab jongi patemen lese kristan ki batimai ki wan kinstaman kli kumba kli mangi bale kumda te mano bade ben peitia kane ben batai kalalong ka kamram jongno ka balang ka bor jong ka balang dehina kata kadaw ngi ong hakabalang ngi don magisterium buna pren jombi pimtip na kata kadaw nga ki khai kumne tamba pindup yo jingshai halor bun ge binda jonga jinge jongi haleluya pi baro pis ngabnem te ka jingi kai kabaklidu tam jonga balang kam wan na ka magisterium kadon hapo ke jimpe jongu pop badu pop utung ya ki cardinal ban peit ya kane ke jingi kai ba kamla ban bakala lada don ha kano ke jaka ki bru ki hikai bakala nangda ka magisterium ka manong peit kane kamde ka dur ka sacred scripture but ka sacred tradition ka hikai yagi te kan pin beit piang magisterium shisin la ong eye na ka liang janga balang na ka magisterium ngi haben kongu larangim kongu kito ki bayar light na ka neka jingkongu kinsami shabar ka balang ngi haben kongu kane ka de ka jingkongu kabang ide bandon ngi de ban kongu ya ka magisterium ya ka jingi kai bahaklitam janga balang magisterium kan batai ka penshai haba ki bri kis ngau kolma lada don mano ki bastard kis tamban hikai bakala kabalang ka ong omde kumne kabalang ka mot omde kumne ujisula hikai omde kumne ka sacred tradition ka hikai omde kumne ka jing liturgy ka yai te haba don ka jimbakala ka magisterium ka wanra ya ka jimpen shai ya ki brio bakindup roy ha ka jinge kabamot baro laitili ke binda kadang yang sakina ka binda jongno yang sakina without Chris satu niam ka sacred scripture ka kadaw yano ka jindo bakuit ka kadaw yano ya ujisu ki ka sacred tradition ya ka jingi kai bakuit ka hiar pateng ka kadaw yano ka kran shapang jongu Chris Bad ka magisterium ka penshai yangi shapang jongno shapangu Chris ka balangru ka penshai yangi shapangu person jongu Chris ya ka jingim jongu Chris ya ka jingsha shitom jongu Chris ya ka jimmi pa jongu Chris ya ka jimpenim ka ba ngiyopidia tang kane kalanga summary jonga jingei hallelujah sauto shai kada sauto nem halar kane ka pang omde bandon kano ka jings no kolma halor kane ka pang omde bandon kano ka jingi kai bakala ladang hi kai bakala nginum deshu ukunjongu Chris hallelujah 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 sauduniam taminda daka bas ngautu ya kane ka benda ngako ban yalam yepi shaka jingkardor jangka ayom lent ngasimpor kindia dan batai ya kaneki laitili ki paya jongka bala Catholic dena kata kadao ngiha ban sauto ka kamera baningong jongi kalong bange ban kongu ya ka bakabalang ka hikayagi hapo ka balang idon jinge hapo ka balang idon jingpenim ka ba modayu hapo kiniki laitili ki paya habangi kongu habangi imba ngin senang ya jan bad jisu satu baro
Teminta tenteng don ki jingi kai tang hapo ka balang ni don jimpenim kaderu kade sisharu kata bale hapo ka balang don ayu don ga jingto bakoin don ga sacred tradition don ga magisterium habang istang ban kongu but kindiu baro kini ki laitiliki paya jonga balang automatically ngilong ki kun balaitim ngimnum yait bakala nginum thoroma nginum ngop ha ka popru bangin long ki kun ki bakindiu ya ka jingkoi ha ka jingim jongi tena kata kadau ko himman ko para kin mau ban scam ha ka jinge ban scam ha ka jingkongo yau kris ya ka balang barokawe